Hynrei ngan batai ïa kine kiba long ki kynja dawai. Te ngi wan ha kane ka jaka ym dei ba ngi wan ban wad ïa kine ki dawai. Hynrei ngi wan donkam na bynta ki kam ïing kam sem. Te haba nga wan ban ha kane ka shnong, te nga wan ban ïaid kai ha kine ki lum. Te nga ïohi kine ki dawai, te ngan ring noh syndon ha kane ka por ba ngan batai lem ïa phi, khnang ba phi ruh phi dei ban tip. Te peit ngan pyni ïa phi. Ha ka ktien jong ngi ïa ine ngi sa khot da i jarain. Te ngam tip ha ka ktien jong phi pat ki khot uei. Te ïa ine i kynbat ngi pyndonkam ha kaban shna dawai na bynta kiba pang khlam jong ki syiar lane ki syiar kiba pang khlam. Te ym dei tang bad ine shi jait ba ngi pyndonkam, ki don haduh saw jait ïa kaba ngi pyndonkam ïa ine na bynta ka khlam syiar. I long i dawai iba lah ban ong i khlaiñ bha. Namar nga la tip ïa lade ngi pyndonkam, ki syiar teng teng lah ban ong ba la i duh jingkyrmen bad ba kin im ruh. Hynrei haba ngi la ai ne ïa kane ka dawai, phi lah ban shu kraiñ lane phi lah ruh ban shu dung. Ïa ine i dawai phi dei ban ai lang haduh saw jait. Ine iwei i jarain, nangta iwei pat i dei i kynja ha ka ktien ba ngi khot. Nangta u jaiur. Ka snam masi. Lada dei ba phi ïoh lang bad ka snam masi ruh kata lei ka kham best bha. Ka kham best shuh shuh ka long ka kham khlaiñ. Dei lada dei ba phim ïoh ruh, lada phim donkam tang ine i jarain, nangta u jaiur bad u kynja, tang kita ruh ka la ïarap shibun. Te phi hap ban kraiñ lang ïa u kynja, nangta ïa utu u jaiur ruh pynchoh pynni, lane phi lah ruh ban shu dung, lane phi lah ban leh kumno kumno ruh. Hynrei phi lah ban khleh lang noh bad ka jingbam. Lada phi ïohi ba ki syiar jong phi kim lah shuh ban puh, ki la jur lehse ka jingpang khlam, phi lah ruh ban shu pynang ka shyntur ba phin shu pyntian. Te phi lah ruh ban leh kumta. Te shim ïa kata ka lad kumba ngi ai jingtip lem ïa phi, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi, ba phin tip ba kumno ba phin tip ïa uto u dawai khlam syiar. Te kumba ngi share lem sha phi, nga ngeit ba phi ruh phi ithuh ïa ine i dawai. Lehse lah ban ong ba lada dei ba phim ithuh bha ruh, ngan ai lang ïa u number phone jong nga khnang ba phi phin suk. Lada phim sngewthuh bha ïa kata ka jingbatai lane ba phim sngewthuh bha ïa ka jingbatai jong nga ba kumno ban pyndonkam. Te sngap ngan ai ïa u number phone jong nga. U number phone jong nga u dei 8837200521. Sngap ngan repeat sa shisien, 8837200521. Te nga ngeit ba phi la ithuh kumba nga la batai kane ka por. Ngin nang wad shuh shuh ïa kane ka jaka, lada dei ba ngin nang ïoh kiwei kiwei ki kynja dawai ruh, nga sa nang pyni ïa phi, ngan nang batai shuh shuh ba phi dei ban tip. Te ine iwei pat iba nga bat ha ka kti, ïa ine pat ngi pyndonkam ban shna dawai cancer. Nangta na bynta kito kiba pang khlai ruh ngi ai lang ïa ine. Tangba ym dei ba ngi lah ban ong ba phin bam im ïa ine. Hynrei phi hap ban siat, lane phi lah ruh ban shoh da kane kynja tyrnem ba une un kdiah, un pait. Naba kan long kham khlaiñ ka dawai lah ban ong ba kan da ïoh jar bha. Te phi donkam haduh saw jait san jait ba phin siat lang. Namar ka dawai cancer lah ban ong ki don da ki phew jait, lah ban don lehse ki 30, 40 jait. Hynrei lah ban ong ka shim jingeh ba ngan batai tang hangne namar ki dawai lah ban ong ba ngim ïoh lut tang hangne. Teng teng ki don ki dawai ruh ba ngim ïoh wat ha jylla Meghalaya. Ngi hap ban wad ruh nabar. Te i don sa ine iwei ruh peit ïa ba nga la kheit mynne nangtai. Ngan batai syndon namar kumba nga la ong ba ine i dawai ba ngi siat em lai ba pang cancer nangta kiba pang khlai. Te ine ruh, ine ar jait ngi pyndonkam ban siat lang. Ine te ym dei ine, i dei tang na bynta kiba pang khlam syiar. Dei kine ar jait ngi pyndonkam na bynta kiba pang khlai, kiba pang cancer. Te na bynta kiba pang cancer kiba ngi siat lang ruh ym dei tang kine ar jait. Ki dang don sa kumba ar jait lai jait. Te namar ba kim don hangne lehse nga lah ban ong ba kam shem jingeh hi ba ngan batai. Lehse ka ktien jong phi ki khot da kumwei, ka ktien jong ngi pat ki khot da kumwei. Te khnang ba phin tip lane ba phin lap kino kino ki dei ki kynja dawai ba ngi siat, phi lah ban check kawei hadien pa kawei ka video. Khnang ba phin lap namar lehse ha ka jingïaid jong ngi em, lada ba ngi leit shaei shaei ruh, hangno ba ngi lap hangta ngi batai. Te lehse don ba ngi wan mynta kum hangne la ban ong. Te la shi sngi pat ngi leit ha kawei ka jaka. Lada ngi la lap ha kawei jaka pat ngi la ring. Te ka la long kawei video nangta lashai ruh kawei video, mut lada phi check kawei pa kawei ka video ka mut ba phin lap. Te phin lap ïa ka jingbatai jong ngi. Kan long hi la ban ong ba ka jingkyrkhu ïa phi ba ngi sam lem ïa ka jingtip sha phi. Khnang ba phi phin nang ban pyndonkam, phi lah ban pyndonkam ïa ki kynja kynbat. Namar ba phin ïoh ka jingkoit ka jingsumar lane ha kiba bun ki bynta ba phin ïoh ban bat, phin ïoh ka jingmyntoi. Te tang kita te ngin sa nang wad biang nangne, lada dei ba ngi dang ïoh ruh ngan sa nang batai shuh shuh. Te lada dei ba ngam ïoh shuh ruh la ban ong ba ngin sa lah ban bteng ha kiwei pat ki next video ruh. Tang kumta.